Shipra Tent House. Ban penriam ye ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Bat shibun ki tiar ngi ai wai. Rapimwan. Ginhap tip lo sikip pulen. Pyllait ma phi Shillong. Namar borok jingdon jingam pinyo ma. Niru nyuan kelas tu me. Memut nyuan le yusne. Balai piam. Kat tu bila pesusi yang ikme kupa. Ka Phlim khasi ka balai kerteng Jingim. Kaba ki Paidbah ka jala gila ap khmi lenti nadu bala penbena syat-syat hagi por ki bala lej ban ring dur ya kene ka Phlim. Bat kum juru hadin bala pelan ya ki katto ka ni ki jingrwai jong ne ka Phlim ha YouTube. Kaba ki Paidbah ki lai bha ka jingkershan. Khamtam yau director kiki garot ubalala ban penyo ya ka jingi jong ki Paidbah. Da ka jing tibit jong u ban ring dur. Bat ban edit ya ki video. Lani ki music video ki bau neu samla ulayo ban ya shim bentah. Jingim ha birthday don jing kuslai Haba kaspa New York der hai Wadam le rang mat num pet cha cha Glad no baro ki jing kuslai She's seen she's nan Ni shan nik man Hamba kendo Balok teng Ha jing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba ai jing tien rang biang ka por wat pen le no ai Inside your mad bling ha birthday Nang ta ka jing tibit jong ki ting shop bat ki puron jong ka ne ka Phlim ki balala ban yo i lang ba jong trailer ki ba kentup yai wan ri pengrup u phira do tdong kanaki wanda warjri u yarab biam u arman disyar u Joseph pengrup badu golden star suchang u baleju khot e da baro kum u badu Mangana thole ki jingle jong phi am susan. Manum lewat hiru i me pa jong phi. Han ringa kwa baborok kita ki breu kindan kata ka mesim ban e mar kaliam. Di sumut te ka jing pun khun jong pha te phan la pan dep kam hi chen no Bonam bon khon ru. Kasyong hanga kin kupa jong gayeng. Ha jing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba Jing im hang đi ngas ngu kinh ja Ban dan bat phi ba it ngak wa Kilom kiwa kin yang sakhi Ba it ya ka ne ka Phlim ka bala direct dau kiki garot bat ka bala penmi da ka chwas imli Phlim production Lakreban pelai Paidbah no ha ka lai tarik ubnai no pra arjar arpaway ha Bijou cinema hall hanong ba Shillong. Bat kapor ka ba on pani ya kene ka Phlim kanlong ha kapor khatway baje man step shi baje no phaisngi san baje bat hanyo baje janmen. She